Kay gabanja lada ngimdon ya gani katin preng katin sora ka bangyong bat katin khasi ka bangitip. Lada war Ukraine da katin war pinamis mutho. Manu giban sutho man kren da katin war dauki katay ka war kita ki war jantia. Lada ubhoy wangan kren da katin lajong. Lada maram wangan kren da katin lajong. Menta kalong ka ba iting abang ipet. Kaca bangli kis sedang may ban kren da katin sinong lajong. Shanungin poy. Nginum ya pay para mangi. Tela dang yemya sngutho para mangi. Kawan ra ka jing sngu jingai. Mo? Tabagawan ka jing sngu jingai. Kanum don kata ka jing long kawai. The Denmark kata raw nagaleng ka Voice of the People Party. Habang ngilek siya boy, ngilek siya west, ngilek siya war, ngilek keleng-keleng yung kenmau. Nalor ka ni kaktin sinong ka bapikren, kaktin boy, ka bapikren para boy yang tu, kaktin maram ka bapikren para maraw, pidei banang ya ka ni kaktin preng joga jay kaktin sora. Bala bengi kendo para mengipat ngi ksong ukendrem upnar boy war ngi kren da ni kaktin preng ngi sngu tholut ya ga jimut ka jipkhat. Haba kren da ka jing sngu tho wan mangi kinong kren ru ngi obor. Mo lada nga kren hang ni lada pia ya pi kren da kaktin la jong wa nga ba kren nga sno argatin pi sngu tho na me kaktin banga kren manga. Te jaka bangan kren kan bang da ka jing kren ngan la ban kren ngala syukran argatin. Kam la syuk ban kren ado kamen sim namar ong tip kya so tho nam so tho katlat karu kom kren ne banga tip pa fisngo tho nga kren sha kren ji prakhat namanga tip kan rum be aga jingmut ka ji prakhat tede namar kata tongin pinlin hoi phidon prama phi kren da kaktin panan re habami nagasnong yakando ikwe persyang ban kren da ne kaktin preng joga jabriu kata ka ka bangi kwa namar blei katnungin emang ne perthai nga kenyel di kartang lanang ya labun ka balik pani ka basa nga kwa ba kilong din kintip bangala persyang ha karta ka junga bante song ya ka jat beriu balada nga klat no na ka perthairu nganum sano de ruem te nga nget kom ka Voice of the People Party kom ki nongalam jong ka party ngi don aa bani tho khana ya ki long din hadina bud larang amla shu bani tho mga ladam don chu mga hasla perthai ki khon ki persa ki samla kin sai tho khana pateng pakit ba de hakat nik hakata ka por de hakata ka snam baglami perthai kawai ka seng thamai ka bagi ai ka teng ka Voice of the People Party but de na du bagani ka seng ka stang mania keleng lai ipiang ya kata ka jinglong kawai jong ka chat menriu menegini abang sya thangan na po additional secretary nang the katu ka jakayeng kali baro ki ong i ka jinglong kawai jong ka chat menriu ki penar ki hiar nang ni ki boy ki kiu maram kilangam kiwan na kiret kiram bantut sekatri kom kawai ka chat menriu katugen ka de ka ba itanan katugen ka de ka bangila ban yeng kom ka chat menriu namar ngilong tang sitro wanum klet kanolak ngingidon ladang yung penar don kanolak hari kasi ambe galia uboy don kanolak bangin ya lalakalenti banginong ba em ngingin kwa menu bantuklar em kata kadai tanggaput jongno re jongno tedai namar kata kadau kaniru kadai ka wei ka bangingi kwa kom ka party bat kumba lakren da usamlarang ba jongane ka dong ka time mo ba dami lakren shibo na bangala singap ya ka jing temu ya ka thong ka jungi bat ka judon ka jing ong bakani ka clean politics kabau ba arden welap lani ka ni ka jingalap shapang ka sinchar ka khadar ka bakhoi lani ka ni ka linti jong ka Voice of the People Party kan kham shimpor kham tam shais jante hills kham tam shais jante hills East Giant Hills kabumot tang Artli ki constituency ka kliriat bat ka sutanga tingin hapan perkhat haladi nyen hapan perkhat haladi balai kami kata ka jingong kami namar ba kadon kata ka jing pensenguthu bagi patpa hakini ki jaka kimda kwa than ban yakren yake ki shukwa betang itu itamasa shibnai armanai shwag election namar kata ka ban pensenguthu tendai habangi wan hang ni ngam i ya kata ba kanong kumta mo lada kalong kumta ti pinumyawan kan ni ki pa ba ponon ban singap
kapni ba wat syakata ka jaka ka ba kila penduk jingkermen kila penhe le si syabar benong ba kata ka sur jong ka sensyar khadar ka ba khut ban ong ban ile election klem pisa nai le yakren umdon basngap rehang ni kat ni kiwan ban sngap tega peni bakla don kata ka jingkla hakar kom perkhat ka jong ki pat ba ka ba kong san ngi ka dei tang ka jing sngo thu ka bor perkhat anum dan ki parti ki bakwa ban pensyai ya upat ba ya galinti bon ki bakwa tang ban syupen thame tang ban syupen bi khanang bo upat ba unum yo ya ga jingshai ki real start ki ong kumno ki ong larbi ai kawai ka do khai upriu bon bam pi ai u bon bam tang shisien ndai larbi kai u bon khwai do kha pi hi kai u bat pi penyo yu bon bam do ha man la kapor kabamut kai ka bang ngin ai phi ngingem don ka spa ngingem kwa ban shu ai pisa tang por election by dawai boycott by sla by picnic kabut kabol bagata di tang por election shisin arsin hagasan snem Nengi kwa bagi pai ba kim dei shu ban le yang lain hi yung MLA ban pan bai dawai kim dei shu ban le yang lain hi yung MLA ban pan bai kot ngi kwa ban i bagi jaka sumar ki ba biang ki de bandon hagi jaka ki jungi ki doktor ki ba biang ki tawai ki de shin ki de ban biang ki machine ki test dei ban pen biang ki jaka sumar hagi snong ki thau ki jungi ngi de bandon ki school ki ba bha bat hagador ka bajem lana mata philai apo ka PSC lani ka CSC lani ka sub center ka dispensary philai hang tu phio dawai i jingpang i bamul mala phila jem haga jinglut ka baduna phila lai ka bai kali phila lai ka bai sngi ka bakum kata ka dei bau pat ba udai banyo ngi bo school ki babha hagador ka bajem ndrai menta ngiyo por election la duna ngiyo Namar balai ki babun ki ong leu khuslai sni pat ba kim da kwa than ban penshai ya ka ai ka kamram ga jong MLA kim kwa than ban yuthu i pat ba ka ai ka hok jong pat ba kim kwa hi bani kai kumnu ban jit MLA dei tang mangi ki balai kaleng gi bahi kai u pat ba kumnu ban jit MLA dei mangi ki bahi kai u pat ba ka ai ka kamram jong MLA Dei mangi ki bai kai upai ba kai ka hok ka jong phi upai ba amata ubabun rasdang ban snuthu pleng kani ka dei ka rukom baro asikata ngejiet MLA namar balai bode parasnong bai tho ude paranyam ude bahiyeng kata kamdei kanongrim kabangi pensyong habangi jiet ya kinongelam Ublay wai ngi la lagi sap ngi de bantip. Ambaro bala menyo ya ka sap. Kumbayo mga. Nga namla menyo ya ka sap kumbayo ki wei pat. Ublay uai hangi ki briu la ka sap. Ka sap. Ka pong ka jing ai ban sakri pat ba. Pimur ka basuk ban sakri pat ba. Ani hapor batrwate. Bakulari ki pat ba. Ndrei kamdei basuk don lei teng teng ki balik panyalap election jit yang apa ba lapi jit yang akan ying ke jeng akan plebe berarsa kanta pingai ngalai ngasekren biria ngola dadon bakumuta tel adi benjit kenang pi dala job lek kenang hagapor budang sum ong badon kam lu ong asum ong mi sya si wala ikut arsa kanta te kuno kumta namar balai la shupen bit yiki pai ba la shupen thami ndai kamdei ka besuk man sakri pai ba ngam juang an sakri arsa kanta ngam ju kren ye ke ka por election banong ban shupen thami namar ngin hapan perkhat ndala job yo ngimla ban le ngimnot ban kular natau ngi juang ha ka parti wat ju kular haba fiala election tangkawai ka mafikular bapin le ya ka badai ban le bapin sakri hok iki pa kata kala biang
ka jing shakri hok ye ki pai ba ka kamram jong emily ka kamram emily kam di ben lit be nya brio kam li ben lit pet nong pang hospital ngam julit pet nong pang ani thu ipi namar ngamla naong lupa ki pai ba wat sngo inga tengam la mo banwan hospital larang alet hakawi ke hospital ngahap lejel borok ke hospital bon po shlo namar ki bapang ki bana ke constituency junga kinum tia tang hakawi ke hospital tendela ikut banga ba baro kinong krem lada ki pang ke let bet tang hapo woodland tangan let bet namar ngan ni tang hakawi ke hospital te ndre ha baro ke hospital ki don ki nong krem ki ba hakat na kanong krem constituency telarang rai ban let bet nong pang ngahap let baro ke hospital dengan trekam ngan puli yikikot ngan penkre ngan pe ike jinge ngit penkran ya party nagata kada ngasi ong ikipai ba snoba wanong sopea haying anwan hospital te nganom la berle ngarang kambe haying hateng dan yo por nomar haying pile hanun por badan kame let yo hospital haples na kapor kamut tang balik mengile hanun kapor ulong em kalong ke jing pen kenyan kini ki jing higai ki jing pen sutu bopat baun sutu pleng ka kamram jong emily kamde shisha tang bande yang ya brio hendrai ki babun pat kisim kabu namar balai upat ba se jit da jing snow mo balai pijit yutu bas ngo ie bau de parasnong bas ngo ie bau de para balang bas ngo ie bau de para kayat da jing snow kamde da jing sempang da jing sta ta habaya da jing snow kini ki kertong ru kini ki basta bhate aba kile election ki pet upat ba juga tu ke snow usngo kumno kile da ka tu ke jing snow tepat ba hi ki te bangi ki khasi ukhandriam upanar bhoi war de ki baburam bha ya ka met yap habaya ya bo army lai met ru ola da le shongkai ki da snow mu ki da pha bam ki da pha disha klam bam te klam long kyong balas mu it pala tang bawan shongkai kelas mu it dalet le ki riu pau khmat riu pau nam mdei ta ba ki snongu kinda ai khubli ker pangru aga por bara ega mediap lada don bakren na ying ki da bu ba khamnang ban kren mo dakan ma ban ai khuble ya ka snong ya ka balang ya ki marjan mar par ki samla te da don ki riu pau khmat sadakan ma ban ai khuble lem yuta teng mo la khrera ega ne ka met nang ye yam tat bala khrera ega met kan mau num yo kelet ayu tu riu pau khmat won da pe yo kelet ai khuble yuta bat ka batai ta kata ka ke jinglong ka bangi snongu ni snow ide habuan kai nya brio hagi ing kisem gi jingi te ki kartong ki iken oh pleng dali nya brio te ki brio ke sa oh baya pe nya brio for election te ibn ye tengku pra kartong teng oh khamtam gi jaka ki ba kham suk le te ibn ye tengku ngaling asyong te for election kumni te teng kamet dang sa kartong la poisung singan teng kamet pat poi haying dang dan se jaka sumar uniu khau lapoi kasini lapoi mo kijing yarap biscuit namar beli we belai rap kumta ka tu kolong yeng kanum isu lade ka for election pat phane bu chanu manta phane thap ni ngi te ai thap yu tu e ni poriap mi lawan ai khai khau te e si pocket lawan ai biscuit te ni ngi me kla chu ya kamausa kata kalong ka bapakala nyemla ban si jit no mi khmat tang kumta hoi ni jit ki bri ki ba parya parai ka ten thli ki badan ka jinglong ka baba hendrai kamot e tang ban sube ingi bri ngidan kamban yo ya kita ki bri ki badan sha ya kata ka jing thrang ka jing smur ban shakri ya ka jat bri ban let ha ka ying dorbar thawan ban ya sa de ki an ban ya dai ni kan mau ban ya dai ngi kam dei de ka basam pisa for election kabasam pisa for election kamla aban pendrus pa ingi nge jukran bhai kata kanomla aban wengi ke jingduk kanomla aban wengi ke jingpang ndai ki deki an ki program ki policy pegei baga sarkar india mentakale hapo ka sarkar bjp mta kawan ra ki an ki bamangi teng yong ni ki an ki isher kai deki an ban khang yangi ki kam bangi de mentre ki khang deki an mentang ila sakni eswa yeki kam ki kti ke jingi ngim yo shu banti mau ti siap kat bamon ban udo yong le tenai kren la khang menta ka ding ka si ban pom kum pom kanungut ki batrei ngathai ki 1000 kilong sem ki batrei ki kam do yong diki 1000 kilong sem ki batrei ki kam ding
Degi hajar kilong ying long sem kibat em naga ba syok mau, naga ba kat siap. Ndai menta lami kian ki bakang. Lami kian ki bakang. Ya gini ki jingtre. Haga jing sha la de ban reben ki klau. Nadu senam kat handai spa kat riu la kang ga pom ding. Patha. Ndai ngami ba kata ka jing reben ki klau kan don. Kajelak la de belong ke betingan. Ka ba pengat. Kabalat nak ada kecing shit kerang, neri mentah ke shlong kami apher syuk kum ke Guwahati. Kecing shit, kecing selen kilom kiwa. Balai, kang te kang nyenyi riu pat ba, kat bau bahe ubadon bor uyatrei kat pemon. Katakan kadai kabashirkai. O ke sorkar u konrat nak kadai ke ong bakilala ban pleb yang ke kam duyong. Kanungut batrei duyong. Sangat ajalah Meghalaya bro. Uni ubarit ubaria, ubujutrei, umlashu. Lalu trei ulesi uhabi trei dengan jing sutu bautu belayo. Ya kata ka mining list bandetat. Yo mar lejong. Kamdan gajing perkat nagam ta kibarit kibaria. Tiga voice of the people party kami hakapor kabadon kami. Ban yeng ban yada ya ka hok ka jong ki pat pa lingba ki an lingba ka linti ka ba hok namar dei tang lingba ka linti ka ba hok ka ba khoi ka bala ban weng ya gini ki chinge wat num sko thu bakala komba hiji sko thu boro shikatu ba ka politics ka dei ka ba sniu o ka politics ka dei ka ba jakhlia em kam jakhlia la pin sko thu bakla ya ki pat pa da kita ki priu Kiba kwa ban shim kabu ya ga jing bam smutu jo pat pa. Ka politics kadai ka tin nong wei. La dengi pin kala sha ka tin khasi ga jingi kamut ka bor. Ka politics kadai ka baya kren ka baya tai ka ba sandur ya kata ka bor. Kata kadai ka politics. Kai kata ka bor. Ka bor kadai ka sandur ka jo ublei. Kan mau kum ka jat ben riu. Ka sinshar ka khada jo khasi. Kadai ke sensyar ke bayak ringkat bat kamon ke jublei. Kita wat ya kamon ke jublei. Kita duai, kita pirat, kita aingo, kita aidem. Kita penong kata ke kenya ke kriam. Bania saj baru blei. Ukhasi mensyua kitu jule klem kata ke jingwat ya ke dau. Ke ega dau ke baplong. Yo de ke dau lum, yo de ke dau wa, yo de ke dau ke banapar, yo de ke dau yeng dau sem. Kata ke de kiwat kiit bat kiwat ya kata ka jing shano play kalong ka chat briut play bang nget bahagan ni ka snong ru barok nginget bang ide ki jing thau ki jing play na don na ni bam nget bari ki jing thau jing play don trying ni hapo sokon formation ki bang em nga kon thau play nga shmi hi no toy lum don trying ni ngam nget bandon ki banong bangam de u jing thau jing baro ka don kata ka maya play Kapa pin snow to away bow briu, mon snow to bow jing tau, bakoro jung play. Nangalong ujing tau jung play, ni baro ngilong ki jing tau jung play. Tingi tip ken yau tau play, ni mani ngi shakri yau tau play. Tau play umang mga mapingi shakri, ukwa bandon kataka bor, kaban penyat bet penyat rinti ya ukon benriu. Kabamut ya ka emlang ka salang, ya ka shnong ka tau, ya ka et ka hima, ya ka rat. Nakatagadaw ngisudan ki dolay, ngisudan ki lingdo, ngisudan ki sim, ngisudan ki rang basnong, ngisudan ki komitisnong, ki bapintalun, yaki kam, haka imlang salang, kani kam day ka sandur ka jong ubriw, kaday ka sandur ka jong ublay, ubala po, bagandon ka bakum kata, katakin ka day ka bor. The what